Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Nga ainguh ïa U Blei. Nai pynbud. Ma. Ba u la ai ngi ka mariang kaba syaid. Ainguh ïa U Blei ka jingïaseng ka jong ngi. बहुत बहुत धन्यवाद परमेश्वर का जो हम लोग को ये कलीसिया को चलाने के लिए। Naduh mynsngi nyngkong. और सोमवार के दिन से Ngi la ïoh ban ïalap ïa kane ka Nongmynsong. ये प्रचार को हम लोग ये नोंगमिनसोंग में रख रहे हैं। Bad kane kan dei kaba kut ïa ngi. और ये आखिरी दिन होगा हम लोग के लिए। Phi lah ban don ki jingkylli hapoh jong phi. Balei ba ki don kine ki jingshad, balei ba don kine ki jingrwai, balei ba don kine ki kiei baroh, khamtam ba pynlong ïa ka jingïaseng. और आप लोग के दिलों में शायद या दिमागों में आप लोग के सवाल हो सकता है कि ये लोग क्यों नाच रहे हैं, क्यों गाना गा रहे हैं, क्यों ये लोग खुशियां मना रहे हैं। Te khyndiat ïa ka ba pynphai sha katei. मैं आप लोग को थोड़ा सा Ka flag shatei ka thoh, Rebuilding the Tabernacles of David. जहाँ पर, वहाँ पर लिखा है वो बैनर में जो New Jerusalem Grace Church, New Rebuilding Revival Church. Ka shu dei tei pat ïa kaba la twa ka tabernacle jong u David. और वो है दाऊद के घर बनाने के लिए हम लोग कर रहे हैं। Mynshem snem nga la ai ka testimony ka jong nga. और 11 साल में मैंने अपने बारे में गवाही मैंने छोड़ा। Ba nga dei ka nongshad pyrthei, ba ka nongrwai pyrthei. कि मैं इस संसार के गाने वाले और नाचने वाली थी। Hynrei da ka jingaiei ka jong U Blei. लेकिन परमेश्वर के दया से Nga ïeng ha kane ka jaka. आज मैं इस जगह पर खड़ी हूँ। Da ka jingjied ka jong u. जो परमेश्वर ने मुझे चुना है। Da ka jingpyllait jong u. और उसके अनुग्रह से। Mynshuwa. और पहले Nga dei ka nongshad. मैं इस संसार के नाचने वाली थी। Kum ka khun jong kane ka Herodias. जिसकी ये हेरोदिया की संतान की तरह। Ngam pat ïaid sha ka message mo, at least ba ngan rung sha kata ka Tabernacles of David. और मैं प्रचार से जाने से पहले मैं टैबरनेकल के बारे में बताना चाहूंगा। Mynshuwa nga long kum ka khun jong ka Herodias. और मैं पहली जो थी, मैं हेरोदिया की बेटी की तरह थी। Kumba ka Herodias ka entertain ïa la jong na ka bynta u Herod. जैसे कि हेरोदिया ने हेरोद के लिए बहुत सारे ऐसे काम किया उसको खुश करने के लिए। Kumta shisien myndor ma nga ruh. और उसी प्रकार से मैं भी एक समय वैसी थी। Nga shad. मैं नाचती थी। Na ka bynta. और उसके लिए। Ym jong U Blei. परमेश्वर के लिए नहीं। Hynrei na ka bynta jong ki briew. लेकिन इस संसार के मनुष्य के लिए। Kumba leh. जिस प्रकार से Kane khun jong ka Herodias. ये हेरोदिया ने जो किया है। Kumba jia ruh mynta. जैसे कि यहाँ पर जो घटना हुआ है, बहुत bha. बहुत सारे हैं। Kiba la long Khristan. ईसाई तो बन चुके हैं। Ki khun ki jong U Blei. परमेश्वर के संतान लोग। Kim shad. वो लोग नाचते हैं। Na ka bynta jong U Blei kumba shad u David. परमेश्वर के लिए वो लोग नाचते नहीं है, जैसे कि दाऊद ने नाचा है परमेश्वर के लिए। Rwai kumba rwai u David na ka bynta jong U Blei. गाना गाओ परमेश्वर के लिए, जैसे कि दाऊद ने गाया है। Nga ruh. मैं भी। Mynshuwa nga shad na ka bynta jong ki briew, nga rwai na ka bynta jong ki briew kaba long kane ka khun jong ka Herodias. और मैं भी पहले वैसी थी, मैं इस संसार के लिए नाचती थी, इस संसार के लिए गाती थी, और मैं हेरोदिया की तरह थी। Ka daw ka long ba ngam shym la pule ka ktien ka jong U Blei. और ये क्योंकि मैं परमेश्वर के वचनों को नहीं पढ़ती थी। Te ka daw ngam tip. और इसलिए मुझे नहीं पता था। Ba kum kiba la long Khristan. और ईसाई होने के बाद में Ba kam dei ïa ngi. कि मुझे नहीं बनता है। Ba ngin pynsngewbha. कि मुझे खुश करना है। Ha ka sap ka talent kaba U Blei u ai ïa ngi. जो परमेश्वर ने मुझे जो टैलेंट जो दिया है, Na ka bynta. उसके लिए। U briew. मनुष्य के लिए। Kumba leh kane khun jong ka Herodias. जिसकी हेरोदिया की बेटी ने किया है। Ka daw ka long ba ngam shym la pule ka ktien jong U Blei. और ये क्योंकि मैं परमेश्वर के वचन को नहीं पढ़ती थी। Hadien ba nga pule ka ktien jong U Blei. और जब परमेश्वर के वचन को पढ़ने लगी, Nga lap. मैंने पाया। Amos 6:5. आमोस के अध्याय 6 पद 5 में। Salm 113:1, 2, 3. भजन संहिता 105:1, 2, 3। Ba ka la thoh. वहाँ पर लिखा है। Ba ngin mane, ngin shakri, ngin rwai, ngin ïaroh tang na ka bynta jong U Blei. और हम लोग सिर्फ उसको स्तुति और आराधना करेंगे, वो जीवित परमेश्वर को। Khyndiat ba wanrah ïa kane ka ban rung sha ka message. और थोड़ी मैं प्रचार में जाने से पहले Balei ba U Blei u wanrah ïa kane ka jingrwai, ka jingshad ha ka hima ka jong u. क्यों परमेश्वर ने उसके लिए, उसकी महिमा के लिए ये नाचना, ये गाना उसने शुरू किया? Ka daw ka long. वो कारण ये है, Haba ki khun Israel. क्योंकि इस्राएल के जो संतान थे, Ki la poi sha ka Kanaan. जब कनान पहुंचे, La shah influence ïa ki. बहुत सारे उसको भटकाया गया है। Da ki nong Kanaan. Canaan के लोगों के बीच में। Da ki jingrwai pyrthei. और इस संसार के गायक से। Ka jingshad pyrthei. और इस संसार के नाचने से। Ka dei kaba la pynlong ïa U Blei. और ये है जो परमेश्वर को Ynda ki Kanaan ki, ynda ki khun Israel ki la rung sha Kanaan. जब इस्राएल के लोग, जो इस्राएल के बच्चे लोग जब कनान के देश में घुसने लगे, U Blei u pynlong ïa ki briew ki jong u. और परमेश्वर ने उसके लोगों को बुलाया, बनाया। Ban wan, ba don ïa ka sap ka talent ha ka rwai, ha ka tem, ha ka put, ha ka shad. जिसके पास वो टैलेंट है, वो जो गाने बजाना या फिर स्तुति आराधना करने के लिए। Kum ka Miriam, kum u David bad kiwei kiwei. जिसके मरियम, दाऊद और दूसरे बहुत सारे हैं। Dei ha kane ka rukom. और इसी कारण से। Dei na kane ka daw. और इसी कारण से। Ba ngi la ïoh ïa ki lai tylli ki kitab jong ka jingrwai. और इसीलिए हम लोग को तीन किताबें मिले हैं, वो गाने। Ka jingrwai u Solomon. और सोलोमन के गाने। Ka kitab Salm. और भजन संहिता। Bad ka jingrwai sngewsynei jong u Job. और जोब के गाने में भी। At least kane dei tang ban lamphrang. और ये सिर्फ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। Dei hangne kaba la pynlong ïa nga namar nga dei ka nongrwai pyrthei bad ka nongshad pyrthei. और इसी कारण से मुझे ये मजबूर किया कि मैं आप लोग को बीच में बता सकूं कि मैं भी इस संसार की गायक थी या फिर इस संसार की नाचने वाली थी। Kaba ktah ïa nga. और मुझे बहुत छुआ। Ba nga ïohi. जो मैं देखा। Dei na ka daw ba ki khun ki jong U Blei kim shym la pule ka ktien jong U Blei, te ka daw ka la pynlong ïa ki ba long ki nongshad jong u briew, ba nongshad jong ka briew, ba la pynlong ïa ka ri ka jong ngi, la pynlong ïa ki Khristan, ïa ki khun ki jong U Blei ba kin hap ha ki bun rukom. और इसी कारण से हम लोग के इस संसार के जो मनुष्य जो है, उसके, वो परमेश्वर के पास, परमेश्वर के बातों को नहीं सुनते हैं, उसके वचनों को नहीं पढ़ते हैं। उसी कारण से इस संसार के लिए वो लोग खुशियां मनाते हैं और अपने आप को खुश करने के लिए कोशिश करते हैं। Ha ka por kaba la nga ïoh ban ïoh jingpyllait na kane u spine ba u dukut, ba kumjuh na u heart na u liver jong nga ban pynsloi ïa ka message. और मैं पहले भी ऐसी बीमारी थी जो मेरी जो ये बैकबोन जो है वो बहुत बीमारी थी और मेरे हार्ट में भी बीमारी थी। Ha kato ka khyllipmat ba nga la kular ïa U Blei, nga ong lada men pyllait ïa nga shisha nga ïateh jutang bad me, kumba me la pyllait ïa nga ngan pyllait ïa kiba bun ba ki ruh kin ïohi, ba kin leh ïa kaei kaei ban pyndon burom ïa me. और प्रार्थना किया मेरे परमेश्वर से, परमेश्वर अगर तू चाहता है तो मुझे चंगाई दे, ताकि मैं ये शुभ समाचार जो है तुम्हारे सारी दुनिया को सुना सकूं और सारे इंसानों के बीच में मैं तुम्हारे शुभ समाचार को सुना सकूं। Te ka daw phi kiba la ïohsngew kane ka por. और इसी कारण से जो अभी सुन रहे हैं, To kyndiah noh ïa kine ki jingrwai pyrthei bad kine ki jingshad pyrthei namar kine ki long kum kine ki khun jong ka Herodias kaba pynsngewbha ïa u briew, ym ïa U Blei. अगर हम लोग इस संसार के गाने को सुनते हैं या फिर इस संसार के डांस को या फिर नाच को देखते हैं, तो इसका मतलब हम लोग भी एक हेरोदिया की संतान की तरह है, जो इस दुनिया के लिए, इस दुनिया को खुश करने के लिए करते हैं। Te ka daw haba la wan ki jingrwai ban shad na ka bynta jong u briew, phi bun bha ki concert haba la leh na ka bynta jong u briew ka wanrah ïa ka jingïap, ka wanrah ïa ka jingpynïap, ka wanrah ïa ka jingkulmar, kumba wanrah ïa ka, kumba shah pynïap ïa u Ïoannis Nongpynbaptis na ka daw ka jingshad jong kane ka khun, jong kane ka khun jong ka Herodias. और इसी कारण से इस संसार के मनुष्य जो है, बहुत सारे ऐसे गायक को बुलाते हैं बाहर बाहर से, लेकिन वहाँ पर बहुत भीड़ जमे रहते हैं। लेकिन परमेश्वर के घर में आने के लिए उन लोग के मन जो है, वो लोग साफ नहीं करते, उन लोग के दिल जो है, वो लोग पूरा नम्रता से नहीं आते। Hynrei ba ngi wan sha ka ïing jong U Blei ngi jot kano kano ruh, ka wan ka jingsuk, ka wan ka jingkmen. और जब परमेश्वर के घरों में आते हैं, प्रवेश करते हैं, तो वो शांति, वो सुख जो परमेश्वर हम लोग को देता है, वो दुनिया नहीं दे सकती है। Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Ïaroh ïa U Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Ha ka Old Testament. और पुराने नियमों में लिखा है, Haduh mynta. अभी तक भी Ki Jiw. Jiw के लोग, Kim ïoh ban rung sha ka temple. वो जीव के लोग जो है, वो प्रवेश कर सकते हैं वो टेम्पल के अंदर। Kim ïoh ban rung. वो लोग को प्रवेश करने नहीं मिलता है वो लोग को। Tang u Lyngdoh bad u Rangbah Lyngdoh ki lah ban rung. और सिर्फ priest को ही अंदर प्रवेश करने के लिए उसको मिलता है। जैसे कि पंडित, you know na, the high priest. Tang kito ki ïoh ban rung bad ki lah, bad lada ki long kiba pop, U Blei u pynïap noh ïa ki, wat hapoh jong kato ka tabernacle. और उस मंदिर के घर में लोग घुसते हैं, अगर उन लोग के मन में पाप या फिर कोई पाप होता है, तो वो लोग वही इसी जगह पर मौत आ जाती है। Haduh mynta, haduh mynne ki Jiw kim shym la ïoh ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh. और जीव के लोग कल से लेकर आज तक भी उसका जो हक बनता है पाने के लिए, वो हक वो नहीं पाते हैं। Ïoh ma ngi. वो हक हम लोग पा चुके हैं। Ngi ïoh kum ïa kane, ngi ïoh ïa ka ïingmane lyngba ka jingïap jong U Jisu Khrist. और हम लोग को ये कलीसिया मिला है प्रभु यीशु मसीह के मरने के द्वारा। Hynrei bun ki shym kabu ïa kata. लेकिन बहुत सारे ऐसे गलत इस्तेमाल करते हैं इसको। Ki leit sha ïingmane tang na ka bynta jong ka briew. और बहुत सारे ऐसे कलीसिया में जाते हैं सिर्फ औरत के लिए या फिर लड़कियों के लिए। Ki leit tang ban ïoh pisa, ki leit tang ban ïoh ka met kaba koit kaba khiah. वो लोग जाते हैं सिर्फ पैसे पाने के लिए या फिर ये अच्छे शरीर पाने के लिए। Ba lada ki leit ruh. और वो लोग जाते भी है। Ki leit ym da ka dohnud ban sngewnguh ba nga ba poi don ha ka ïing ka jong U Blei, ka dei ban sngewnguh namar wat ki Jiw kim ïoh ban rung, ngi ngi ïoh ban rung lyngba ka jingaiei jong U Jisu Khrist. उन लोग को बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग समझ नहीं पाते, जो ज्यू के लोग जो है वो परमेश्वर के मंदिरों में, मंदिरों के भीतर उन लोग को प्रवेश करना नहीं है, लेकिन हम लोग को वो हक दिया गया है ताकि हम लोग परमेश्वर के घरों को हम लोग अंदर जा सके। Hato ngim dei kiba long kiba la kyrkhu? तो हम लोग क्या आशीष पाए हुए लोग नहीं है? Hato ngim dei kiba la kyrkhu jong U Blei? तो हम लोग आशीष नहीं है? Ong amen. Amen. Hallelujah. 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 Ka message kaba ngan kren ka long bai direct nyngkong ïa ki nongshah rai. और सबसे पहले जो प्रचार जो मैं लेकर आई हूँ आज के आप लोग के बीच में, वो है एक अच्छा चरवाहा के लिए। Tang lai tylli ki points ngan wanrah. और सिर्फ तीन पॉइंट है जो आप लोग के बीच में मैं रखना चाहूंगा। To ngin ïa phai na ka ktien jong U Blei na ka Samuel ka lynnong kaba nyngkong, ka Samuel ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12, ter ter hynrei ngan ïaid ban pynkham kloi. और सामुएल के अध्याय 2 पद 1 से लेकर आगे हम लोग देखेंगे। Phi kwah ne em ban ngam sha kiba kham jylliew bad U Blei? क्या आप लोग चाहते हैं कि नहीं कि आप लोग और परमेश्वर के साथ और गहराई में आप लोग जा सके? Bad kawei. और एक। Lada ngi khwai dohkha. अगर हम लोग मछली मारते हैं तो Tang na jrong. सिर्फ ऊपर से। Ngi i tang ïa ki dohkha. और सिर्फ मछलियों को देखते हैं हम लोग। Ki shyllangïai. और मछलियों को देखते हैं। Hynrei ba ngi ma ngam sha kiba kham jylliew. जब हम लोग पानी के अंदर हम लोग घुसते हैं तो Ngi ïoh bun ki treasure. और बहुत सारे हम लोग को वहाँ पे मिलता है। Amen. Amen. Haba ngi ngam bad U Blei. जब हम लोग परमेश्वर के साथ जीते हैं। Ngi i kiei kiei kiba khraw kiba la buhrieh ha ka ktien jong U Blei. और बहुत सारे ऐसे महान काम है परमेश्वर की जो हम लोग देख सकते हैं। Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Phi kwah mynta ban ngam sha kiba kham jylliew? क्या आप चाहते हैं कि आप लोग और गहराई में आप लोग जाने के लिए? Khnang ba phin i kiei kiei kiba khraw ki jong U Blei. ताकि परमेश्वर की महानता को आप लोग और अच्छी तरीका से जान सके। Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Ngan pule khyndiat na kine ki kyntien kiba ong kumne. 2 Samuel ka lynnong kaba 12. Ki kyntien ba ong kumne. Te ki khun u Eli ki la long ki khun u Belial. Kim ithuh ïa U Trai. Ka mut aïu haba ong Belial? क्या मतलब है बिलियन जब कहते हैं? Ka mut khun jong ka pop. इसका मतलब है पाप के संतान। Khun jong ka jingshukor. झूठ के संतान। Khun jong kane ka pynkheiñ aiñ. जो कि परमेश्वर के ये सारे कानूनों को, व्यवस्था को हम लोग तोड़ने वाले हैं। Ngan ktah tang lai tylli ki pop kaba ïa u khun jong u Eli ki la leh ha khmat jong U Blei. और सिर्फ तीन चीज, तीन पापों को मैं आप लोग के बीच में रखना चाहूंगा जो उसने परमेश्वर के विरुद्ध किया है पाप। Kat u khun jong u lyngdoh kim ithuh ïa U Blei. जैसे कि प्रीस्ट के जो संतान है वो लोग भी परमेश्वर को नहीं जानते। Kat khun jong u lyngdoh ym tip ïa ka aiñ ïa ka hukum. Kaei ba ki ka rukom jong ki lyngdoh ba ki dei ban leh. और क्या है उन लोग का काम करने के लिए, उन लोग को क्या परमेश्वर ने सौंपा गया है काम करने के लिए, उसको पता नहीं। Ka long kaba phylla. बहुत सारे अचंभव की बात है। Ym lah hi ruh wat ban pdiang. और मैं उसको नहीं भी पा सकती हूँ। Lada shim mynta ruh. अगर अभी भी। Ngi dei ki lyngdoh ki jong U Khrist. हम लोग अभी भी परमेश्वर के संतान या फिर Namar U Jisu Khrist u dei high priest jong ngi. क्योंकि हम लोग के प्रभु यीशु मसीह जो है, वो हम लोग के high priest है। बहुत सारे लोग हैं जो ईसाई बन चुके हैं। Hynrei kim ithuh, kim tip ïa ka aiñ ka jong ka Baibl. लेकिन दुख की बात ये है, ईसाई तो बन चुके हैं, लेकिन परमेश्वर के आज्ञा को उसके पालन नहीं करते हैं। Kim tip ïa U Blei, kim tip ïa kaei kaei ruh. परमेश्वर को पता नहीं है, उन लोग को मालूम नहीं है, उन लोग जानते नहीं है परमेश्वर के बारे में। Thik la long kum khun jong u Eli. जिस प्रकार से एली के संतान की तरह बन चुके हैं वो लोग। La long te la long lyngdoh kein. हाँ, बन तो बन चुके हैं एक अच्छे प्रीस्ट। Hynrei ym ithuh ïa U Trai. लेकिन परमेश्वर को नहीं जानते वो लोग। Ngi ruh don kiba la long te la long Khristan kein. हम लोग के बीच में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हाँ, हम लोग ईसाई कहते हैं अपने आप को। Ngim ithuh pat ïa U Jisu u dei uei. लेकिन हम लोग प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानते और पहचानते नहीं है कि वो कौन है। Namar don kiba long Khristan. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ईसाई बन चुके हैं। Tang na ka bynta jong ka lok. सिर्फ बीवी के लिए या फिर औरत के लिए। Tang na ka bynta ban ïoh lum jingtep. सिर्फ वो शमशान घाट पाने के लिए। Tang na ka bynta ban pynsngewbha ïano ïano. और सिर्फ खुशियां देने के लिए दूसरे को। Thik la long kum ki khun jong u Eli. सिर्फ एली की तरह के हो गए हम लोग। Ta ka daw. और इसी कारण Haba kim ithuh ïa U Blei. जब परमेश्वर को वो लोग नहीं जानते हैं, Kim tip ïa ka aiñ jong U Blei. वो लोग परमेश्वर की व्यवस्था को नहीं जानते हैं। Ka pop ka ïoh ban rung. और पाप जो है वो प्रवेश करने को मिलता है उन लोग को। Ka pop ka ïoh ban rung hapoh jong ki. और इसी कारण से पाप जो है उन लोग के जीवन में दाखिल करता है। Nga blame ïa u Eli. और इसलिए ये एली, Namar haba u la jong u la dei lyngdoh. वो है एक हाई प्रीस्ट। Kumno um shym la hikai ki khun ki jong u ïa ka lynti ka jong U Blei. वो हाई प्रीस्ट होने के बावजूद भी कैसे वो अपने बच्चों को वो सिखाता नहीं है परमेश्वर की व्यवस्था के बारे में। Haba la long lyngdoh, kaei ka aiñ, ka kanun, kaei ka rukom ban leh kum ki lyngdoh. एक प्रीस्ट होने के एक मतलब ये है कि परमेश्वर की व्यवस्था को पूरी तरीके से जाने और उसके रास्ते पर, उसके बनाए हुए मार्ग पर चल सके। Ka jingsakma ka jong nga ka long ba ki nongsharai ki jong nga ruh ki la long thik kum u Eli. और मुझे दुख की बात ये है कि मेरे जो चरवाहा जो है, वो भी एली की तरह हो चुके हैं। Kito ki long nongsharai kein, hynrei kim shym la hikai pat ïa ka aiñ, ka kanun ka jong U Blei, ta ka daw ngi la sakma noh. चरवाहा तो है हम लोग, लेकिन हम लोग अपने अच्छी तरीका से हम लोग परमेश्वर के वचनों को या फिर परमेश्वर के आज्ञा को हम लोग पालन नहीं करते हैं। Ka pop ba kine ki khun jong u Eli ki leh. जिस प्रकार से एली की संतान ने पाप किया है, Ka long. Ka long. वो होता है। Kiba jyllaw nguid. बहुत सारे ऐसे Jyllaw nguid. राक्षस की तरह होते हैं। Greedy, like selfish or greedy, like that type. Ki long kiba jyllaw nguid, namar ha ka por kaba don kata ka jing, phin pule lade kane kaba nga la ai ka dkhot kaba 2, 12 ter ter. Haba ka doh kam pat ih ba la dei ban thang shuwa ïa kata ka khleiñ, ki khun ki jong u Eli, namar ba ki don ha ka kyrdan ka jong ki. और जिस प्रकार से हम लोग एली के बच्चे के जो जिस जगह पर थे, Namar ba ki don ha ka kyrdan, ki la pan da ka bor ba ong, ai ïa nga ïa tu ka doh. और उन लोग को वो सामर्थ्य दिया गया, वो कहते हैं कि वो मुझे वो मांस दो। Haba kita ki lyngdoh kiba thang ba ong ba ka khleiñ kam pat ih. वो कहते हैं Kam pat ing lut baroh, ym pat long ban shim. वो हाई प्रीस्ट कहते हैं कि वो अभी तक भी वो मांस जो है वो जला रहे हैं, वो अच्छी तरीका से पका नहीं है अभी। Ka jingleh niam kam pat dep, ki la shim ïa kata ka doh da ka jingleh donbor ka jong ki namar ba u kpa jong ki ki dei lyngdoh. हम लोग के नियम कानून जो है, हम लोग के सब खत्म होने के बाद में ये मांस को खाएंगे, लेकिन वो प्रीस्ट के संतान होने के कारण उसने वो सामर्थ दिखाए, वो ताकत दिखाए और वो खाने लगे। Ka dei ka pop kaba ki ki leh. और वो है पाप, वो जो उसने किया है। Bun sien nga ïohi ruh ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi la long Khristan, bun bha ki nongsharai ka jong U Blei ki long thik kum khun Eli. Ki im da ka pop, ki im da ka sang, ki im da kane ka jingkhwan myntoi, ki im da kane ka jingleh donbor. बहुत सारे ऐसे लोग हैं हम लोग इस दुनिया में, हम लोग अपने आप को कहते हैं कि हम लोग ईसाई हैं, लेकिन हम लोग परमेश्वर की आज्ञा को, उसके मार्गों पर चलने के लिए हम लोग को बहुत कठिनाई होती है। Bun sien. बहुत बहुत बार। Ngi pynkheiñ ïa ka aiñ ka jong U Blei. हम लोग परमेश्वर के आज्ञाओं को पालन नहीं करते हैं। Namar. क्योंकि Ka daw ruh ka long ba ngi hi da lade ngim shym la wad ïa U Blei. और कारण यही है कि हम लोग भी कोशिश नहीं करते हैं परमेश्वर को ढूंढने के लिए। Ka pop kaba ar. और दूसरा पाप, Ba la bam ïa ka por ngan ïai wut wut. और दूसरा पाप ये है, Ka long. ये है। Ki dei ki khun jong u Eli, ka pop kaba ijli kaba ki leh ka long ba hapoh jong ka temple jong kine ki kynthei kiba ju peit ïa ka tabernacle, ki leh kumno, ki ïa shongkha, ki ïa leh awria. और ये एली के बच्चे जो संतान जो थे, उसने पाप जो किया है, वो एक घिनौना का पाप किया है, जो उसने मंदिर के अंदर में जाके जो स्त्री जो वहाँ पर बैठती है, वहाँ पर जाके उन लोगों ने बहुत सारे ऐसे गंदे काम करने लगे। Te ka daw don kiba ong ba ka kynthei kam don, ki ong ba ka kynthei kam dei ba trei ka kam jong U Blei, hynrei haba nga pule, ka kynthei ka don ha kane ka tabernacle ba ka shong ba kine ki khun ki jong u Eli ki leh awria ba kine ki kynthei. और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि स्त्री होने के, एक स्त्री जो है वो परमेश्वर के वचनों को बांट नहीं सकती है, या फिर पुलपिट पर खड़ी नहीं हो सकती है, या फिर मैं जब परमेश्वर के वचनों में देखता हूँ तो यहाँ पर लिखा है कि टेबरनेकल के अंदर में भी वहाँ पर भी स्त्री थी। Kane ka jingleh jong ki Kane ka jingleh jong ki ka pynbitar ïa U Blei. और एली के संतान जो जिस तरीका से उन लोगों ने काम किया है, परमेश्वर के ऊपर क्रोध आया। Ba ring kane ka jia mynta ha kane ka generation ka jong ngi ki briew ki jong U Blei, kiba long kita ki lyngdoh ki jong U Blei, kiba peit ïa ka ïing ka jong U Blei, kiba long kita ki nongïathuhlypa, kiba long ki pastor, kiba long ki nongmihkhmat, kiba long ki phadar. Nga da shim lut ïa baroh kine ki nongsharai. Ha i bun mynta ki leh donbor ïa ka ïing ka jong U Blei ha ki kam awria. और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैंने भी इस दुनिया को देखा है, मैंने भी इस संसार के साथ चला है। बहुत सारे ऐसे पास्टर होते हैं, इवेंजलिस्ट होते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने आप को कहते हैं कि परमेश्वर के संतान है या फिर परमेश्वर के दास है, लेकिन बहुत सारे ऐसे काम भी करते हैं जो परमेश्वर के ऊपर क्रोध आता है। Ka lok ka don ha ïing armet. अपनी बीवी है घर में, वो गर्भवती है। Leit bad kiwei, leit bad ki kynthei, ba leit shakri. दूसरे औरत के साथ जाती है। Baroh kito ruh la ïa leh awria. वो भी एक गंदे काम की तरह हो गया। Ka pop haduh mynta nga i ka ïai bud namar ba kim shym la burom ïa U Blei. ये पाप क्यों हम लोग के जीवन में आता है? क्योंकि हम लोग परमेश्वर के डर जो है या फिर परमेश्वर को हम लोग जगह नहीं देते हैं। Ki shim kabu. और इसी कारण से ïa ka jingaiei ka jong U Blei. जो परमेश्वर के दिया हुआ वचनों को वो लोग देते हैं। Kane ka pynbitar ïa U Blei. यही है परमेश्वर को क्रोध आता है। Bad U Blei u la ong ha u slingbah u Samuel. और परमेश्वर कहता है सामुएल को, ba un sa pynjot ïa ki khun jong u Eli bad ïa ka ïing ka jong u. वो सलोमन से कहने लगा कि मैं ये एलीशा के घरों को मैं तोड़ दूंगा, पूरा नाश कर दूंगा। Nga kwah ban ong ïa ki nongsharai baroh, wat wat ïa ki kmie ki kpa kiba long ki nongsharai ki khun ki jong phi. Lada phim peit bha ïa ki khun jong phi, phim ïalam ïa ki khun ki jong phi ha ka lynti ka jong U Blei, kumta ruh kan jia ha kane ka kynti, ha ka jingim ka jong nga jong phi. और जिस मैं आपको कहना चाहूंगा, आप लोग भी एक अच्छे चरवाहे हैं, एक अच्छे माँ बाप है। अगर अपने बच्चे को, अपने संतान को आप लोग अच्छे रास्ते पर नहीं ले जाएंगे, तो एक ना एक दिन आएगा कि परमेश्वर का क्रोध आपके जीवन में भी आ सकता है। Namar phi ruh phi dei ki nongsharai ki khun ki jong phi. क्योंकि आप लोग भी एक अच्छा चरवाहा है अपने बच्चे के। Hynrei nga ïohi mynta ba ïa ki khun, ïa ki kmie ki kpa, la ïalam, la control ïa ki khun. लेकिन मैं देख सकती हूँ इस संसार में जो चल रहा है अभी, जो बच्चे लोग जो है वो अपने माँ बाप को चला रहे हैं। Kumba long une u Eli, nga ngeit ba une u Eli u ai mon bha ïa ki khun ki jong u. और जिस तरह से ये एली जो था अपने बच्चे को पूरी तरीका से वो छूट देता था। Haba U Blei u ong ban pynjot na ki ruh, kaba ai ba kata baroh kan, U Blei u dei uba thaw, un leh ha la ka mon la jong. और उसने कहा, जब परमेश्वर ने कहा कि मैं नाश कर दूंगा तुम्हारे घर को, तो उसने वो कहने लगा कि परमेश्वर, अगर तुम्हारी मर्जी हो तो तुम कर सकते हो। Ka jia mynta ruh ki kmie ki kpa, ym lah shuh ban pynbteh lakam ïa ki khun ha ka jinghap ka jingdih ïa u lok ha kano kano ka bynta, ki ong dei ka jingjied ka jong U Blei, leh U Blei hato katba mon, mar ïa ïap mar ïa dep. और हम लोग के संसार में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हम अपने बच्चे को हम लोग अच्छे रास्ता पर नहीं ले जा सकते, अपने पति को नहीं ले जा सकते, लेकिन हम लोग कहते हैं कि ये सब परमेश्वर का मर्जी है, वो पी रहा है या फिर वो पीने का कोशिश कर रहा है, तो ये परमेश्वर का मर्जी है, खाने दो, पीने दो, उसको मरने दो। Lada la hikai naduh ba sdang ïa ka ktien jong U Blei, ngam tharai ba ka pop katne katne kan roi ha ka ri bad ha ka pyrthei baroh kawei. और शुरुआत से अगर हम लोग अच्छे रास्ते लेके जाते थे या फिर दिखाते अपने बच्चे को, तो शायद ये संसार आज इस जगह में नहीं होता था। Balei ba jot ki khun Khristan katne katne? क्यों हम लोग की ईसाई के बच्चे लोग जो है वो इतनी तरीका से नाश हो चुके हैं? Balei ki hap ha ka drugs, balei ki hap ha ka jingawria, balei ki hap kiba bun kiei kiei kiba u Soitan u riam, ba ki hap, ki hap, ki hap. और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस नशे में, बहुत सारे ऐसे चीजों में डूबे हुए हैं। Ka daw ka long ba ki nongsharai kim shym la teh lakam ïa ki. क्योंकि वो चरवाहा जो है वो अच्छी तरीका से अपने भेड़ों को अच्छी तरीका से वो चरवाहा नहीं करते। Kim shym la ïalam ïa ki ha ka lynti ka jong U Blei. वो अच्छी रास्ता में या फिर परमेश्वर के रास्ते पे नहीं ले जा गया। Sometime ki langbrot kiba nga sharai. Sometime ki para bangeit kiba nga sharai. और कभी कभी हम लोग की जो चरवाहा जो है, हम लोग विश्वासी लोग जो है, Ki ong Kong Keri strict palat, dukhi palat. वो कहते हैं कि कोंग केरी तो बहुत स्ट्रिक्ट है, बहुत गुस्से वाली है। Te leh kumno kein? मैं क्या करूं? Nga ngam dei te Moses. मैं मोसेस नहीं हूँ, मैं मूसा नहीं हूँ। Tang tang la leh pop, la leh phai sha U Blei, Trai. जब मैं पाप करती हूँ तो मैं परमेश्वर के ऊपर देखती हूँ, मैं कहता हूँ, परमेश्वर। Ta ka daw shim kabu ki khun Israel. और इसी कारण से जो इसराइल के संतान के जो थे, Ha ka generation jong Moses ym don ba lait mano mano ruh ban leit sha Kanaan. और मोसेस की जुग में कोई भी नहीं था जो बचा। Nga ngam dei u Moses. मैं मूसा नहीं हूँ। Nga kwah ba baroh kiba don na kane ka balang. मैं चाहती हूँ कि जितने भी लोग हैं हम लोग की कलीसिया में, sha kata ka Kanaan bneng. मैं चाहती हूँ कि उस कानान, उस स्वर्ग पे जा सके। Nga hap ban strict. इसी कारण से मैं स्ट्रिक्ट हूँ। Hap ban peit. मैं देखती हूँ। Tang ban leit sha ka Kanaan kaba kynja doh, ki lada ki leh pop U Blei pynïap ïa ki ha ka ri khlaw. मेरा कारण जो है, मैं स्ट्रिक्ट करती हूँ अपने जो विश्वासियों को, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि परमेश्वर उसके काम के द्वारा वो स्वर्ग पर ले जा सके। Ka daw tam ïa kata ka bneng. ताकि वो स्वर्ग को वो छू सके। Hap ban strict. इसी कारण से मैं स्ट्रिक्ट बनना चाहती हूँ। Ban leit sha bneng kam dei ka kam kaba suk. और वो आराम काम नहीं है उस स्वर्ग में जाने के लिए। Wat ong kaba ong kiwei kiwei ki nongsharai ban ong. आप लोग दूसरे चरवाहा की तरह मत बोलिए। Long Khristan noh ba pynïoh lum jingtep. कि आप लोग ईसाई बन जाओ ताकि आपको दफनाने के लिए जगह मिल जाए। Long Khristan noh ba pynïoh ban ïathoh bad ine. ईसाई बन जाओ ताकि आप इसके साथ शादी कर सको। Long Khristan noh ban ïoh kane, ban ïoh katai. ईसाई बन जाओ ताकि आपको ये पा सको, ये वो पा सको। Kata kan ym wan na U Blei. वो सब परमेश्वर की मर्जी के द्वारा होगा। Amen. Amen. Ban ïoh ïa ka bneng, ngim lah ban thied ïa kaei kaei ba kynja doh. स्वर्ग को पाने के लिए हम लोग इस शरीर के लिए, इस शरीर में हम लोग जी नहीं सकते। Ngim lah ban pynthiang ïa ki briew lada ym long Khristan ngim ïoh ïa ka lum jingtep, lada ym long Khristan ym ïoh ban ïathoh, kata ka wan na dujok. ये हम लोग के मन में एक भ्रम जो डाल दिया है कि हम लोग को अगर ईसाई घुसते हैं तो हम लोग को वो जगह मिलेगा, या फिर ईसाई नहीं घुसेंगे तो हम लोग को वो जगह दफनाने के लिए नहीं मिलेगा। Ngi long Khristan khnang ba ngin ïoh ban ïathuh lang sha kiwei ïa U Jisu Khrist. हम लोग ईसाई बने ताकि हम लोग दूसरे को भी हम लोग सुना सके, बता सके कि यीशु मसीह के बारे में। Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Baroh ïoh ïa kaei kaba nga kren. आप लोग समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? Hallelujah. Hallelujah. Bad ka poi ka por ba kane ka jingleh donbor jong khun jong Eli. और एक न एक दिन जो एली के संतान ने जो किया है, Ki mut tang ba la long lyngdoh. वो लोग सोचते हैं कि सिर्फ वो एक प्राइस होने के नाते Ki la lah ban rah ïa ka presence ka jong U Blei. वो लोग सोच रहे हैं कि इतने हम लोग के वो सामर्थ पा चुके हैं कि Kaba long ka synduk ka jutang. ताकि वो परमेश्वर के आज्ञा को भी नहीं पालन करते। Ka synduk ka jutang, the Ark of Covenant. So that they can carry the Ark of Covenant. ये सब परमेश्वर की मर्जी को जो होता है, सब उसकी मर्जी के द्वारा। Ha ka por ba rah ïa kane ka synduk ka jutang ban ïaleit leh thma bad ki Philistia. Namar ki khun Israel kim ju lah ban ïaleit leh thma khlem da rah ïa ka synduk ka jutang shakhmat. और परमेश्वर के, जब वो लोग लड़ाई करने जाते थे, तो वो एक संदूक थी जो परमेश्वर के काम करने के लिए वो लोग लेके जाते थे। Haba rah ïa kata ka synduk ki ïoh ïa ka jingjop. जब वो लोग वो संदूक को लेके जाते हैं, तो वो जीत हासिल करते हैं। Kaba pynlong ïa ki khun jong Eli ruh ban jop ïa ki Philistia, ki la rah ïa ka synduk ka jutang. और कारण एली के जो संतान जो थे, उसको जीत हासिल हुआ, क्योंकि Haba ki la rah ïa kane ka synduk ka jutang, ïa ki ruh la shah pynïap bad ïa ka synduk ka jutang la shah rong da ki Philistia. और फिलिस्तीन के लोगों ने उस संदूक को पूरा ले लिया उन लोगों ने। Nga kwah baroh ban ïashong shuwa ban ïoh ïa ka message. मैं चाहती हूँ कि आप लोग सब लोग बैठिए ताकि इस प्रचार को आप लोग पा सके। La shah pynïap ïa ki. उन लोग को मार दिया गया। Bad ïa ka synduk ka jutang ruh la shah rong. और उन लोग की संदूक जो था, वो उसको भी लेकर गया। Haba ki nongsharai kim shym la sharai bha ïa ki langbrot. Nyngkong haba kim long kiba khuid. Nyngkong haba kim long kiba pynkyntang. Nyngkong haba kim long kiba janai. और चरवाहा के कारण से आज ये सारे बच्चे लोग जो है, वो भटके हुए, क्योंकि वो अच्छे रास्ते पर नहीं लेके गया, अच्छी शिक्षा नहीं दिया, गलत रास्ते पर लेके गया। इसी कारण से जो भेड़िया जो है, वो सारे भटक चुके हैं। Ka ktien jong U Blei ka ong, to long phi kiba khuid kumba nga nga long uba khuid. परमेश्वर के वचन कहता है कि तुम भी शुद्ध बनो, जिस प्रकार से मैं शुद्ध हूँ। Hynrei ki nongsharai, ym lei lei da bam kwai, ym lei lei da bam raja, ym lei lei da bam kine kitai. और बहुत सारे ऐसे चरवाहे के गुआ खाते, राजा खाते। Ym lei lei. कोई बात नहीं। Ki ruh la jong ki bam. वो लोग भी खाते हैं। Namar ba kim pule ka ktien jong U Blei Isaïah. कारण ये है कि वो लोग ईसाया या फिर परमेश्वर के वचन को नहीं पढ़ते। ईसाया के 55। Kim pule ka ktien jong U Blei ba ong wat ktah, wat taba, bad wat mad. वो लोग परमेश्वर के वचन कहते हैं, मत छुओ, मत देखो, मत खाओ। Wat shah shukor. तुम लोग Wat shah shukor. तुम लोग को झूठ बोल दिया जाएगा। Ki bym leit sha ka jingrong noh ka jingjynjar bha kin hap ban mad. जब प्रभु यीशु मसीह आएंगे लेने के लिए हम लोग को, बहुत सारे ऐसे कठिनाई आएंगे हम लोग के जीवन में। Ta ka daw haba ki kum ki nongsharai, kum ki kmie ki kpa, phim lah ban pynbeit ïa la jong, phim lah hi ruh ban pynbeit ïa ki khun ki jong phi. और इसी कारण से जो अच्छा चरवाही है या फिर अच्छे माँ बाप है, वो अपने बच्चे को या फिर अपने लोगों को अच्छी रास्ते पर नहीं लेके जा सकते, क्योंकि परमेश्वर के वचन वो लोग नहीं रहते हैं। Ki khun jong u Eli la shah pynïap ïa ki ha ka thma. और एली की संतान जो थे, उस लड़ाई में मार दिया गया उसको। Lada rung sha ba kynja mynsiem, bun bah ki shakri jong U Blei ki shah jop, ki ïap ba kynja mynsiem. Namar ba ki leh bym dei ïa ka met ka jong U Khrist, kaba long kane ka met ka jong ngi, kaba long ka ïing shong jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. क्योंकि बहुत सारे ऐसे परमेश्वर के दास लोग जो है, वो लोग जानते हैं कि ये जो शरीर जो है, हम लोग का शरीर जो है, वो पवित्र आत्मा का एक मंदिर है, लेकिन वो लोग नाश करते हैं, उसको गंदे करते हैं। इसी कारण से परमेश्वर का क्रोध जो है, मनुष्य के ऊपर आया। Haba la shah rong noh ïa ka synduk ka jutang, ki khun Israel ki shah jop, ki shah jop, ki shah jop, ki shah jop ha ki nongshun ki jong ki. और इस्राएल के लोगों ने, जैसे कि वो लड़ाई में जब उस लोगों ने हर समय में उन लोगों ने हार पाया। Nga ïohi mynta ha ki rympei Khristan, la shah jop ha ka jingduk, la shah jop ha ka jingpang, la shah jop ha ka shongkha ka shongman, la shah jop ha ki liang baroh. Namar ba la shah rong noh ïa ka presence ka jong U Blei na ka ïing ka sem, na ka jingim ka jong ki. और इसी कारण से मैं देख सकती हूँ, बहुत सारे ऐसे घर हैं, वो लोग कहते हैं अपने आप को ईसाई, लेकिन परमेश्वर की बातों को या फिर परमेश्वर के रास्ते पर नहीं चलते। इसी कारण से शैतान जो है, उसके घरों में और पूरे ताकत से, पूरी सामर्थ से उसके घर को उजाड़ देता है। Kaei kaba nga kwah ban ong kane ka por shuwa ban ïaid sha ka bynta kaba ar. और दूसरे भाग पे जाने से पहले मैं क्या कहना चाहूंगा आप लोग के बीच में? Wan phai sha U Jisu. परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह को आप देखिए, ढूंढिए। Wat leh kum ki khun Israel. Israel के संतान की तरह मत कीजिए। Ki khun Israel ki ong tang ma ngi ki Jiw ba long kiba la bless. Tang ma ngi hi ba dei ki ban ïoh ïa U Jisu, ban ïoh ïa U Blei, tang une U Blei hi u dei ba jong ngi. Kine ki Jiw ki ong une U Blei u dei ba tang u jong ki Jiw. और जो ज्यू के लोग जो कहते हैं कि परमेश्वर सिर्फ हम लोग का है, परमेश्वर सिर्फ हम लोग की दुआओं को सुनता है, परमेश्वर सिर्फ हम लोग को ही आशीष करता है, वो गलतफहमी उन लोगों के। Kumba jia mynta ha kine ki kynhun balang. जिस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं, आज के बहुत सारे ऐसे कलीसियाओं में होता है ये सब। Tang ka balang jong ngi. हम लोग के कलीसिया सिर्फ। Kaba nyngkong kaba la seng da U Jisu Khrist. और सबसे पहला जो है, परमेश्वर यीशु मसीह से बनाया गया है। Kaba nyngkong. सबसे पहला। Kaba la seng da U Jisu Khrist, kane katai ki pyni ka daw ba tang ma ngi ne, tang ma ngi, tang ma ngi kiba nyngkong, tang ma ngi kiban poi bneng. वो लोग कहते हैं कि सबसे पहला मेरा कलीसिया बना और सबसे पहला मैं ही उस स्वर्ग को पाऊंगा। Ïoh ba phin long kiba khatduh kumba ka Baibl ka ong. पता नहीं कि बाइबल कहता है कि आप लोग सोचते हो कि सबसे पहला आप होंगे या फिर आप लोग नहीं जानते कि अंत में भी आप लोग लास्ट हो सकते हो। Kynmaw kawei ka jingïadei kaba shimet ka jong phi bad U Blei. Ym dei ba ïap ka balang na ka bynta jong phi. आप लोग याद कीजिए कि आपके रिश्ता जो आप लोग बनाए हुए परमेश्वर के साथ, वो रिश्ता कैसा रिश्ता है आपके और परमेश्वर के साथ? Ym dei ba ïap ka balang. ये सिर्फ कलीसिया मरने के लिए नहीं। Ïap U Jisu na ka bynta jong phi bad jong nga. यीशु ख्रिस्त ने अपने लहू को बहाया, वो है आपके लिए और हमारे लिए। Ta ka daw. और इसी कारण Ka dei ïa ngi. हम लोग को चाहिए अभी Ban wad ïa U Blei katba ka por ka dang don. जब तक हम लोग के पास वो समय है, आइए हम लोग परमेश्वर को ढूंढें और हम लोग उसके पास जाएं। Ban jan sha jan jong u. परमेश्वर के पास जाएं। Kynmaw, ka balang kam dei ba wan ban ïap na ka bynta jong ngi bad ka balang. Kynmaw, ka balang kam dei ma kaba ïap na ka bynta jong ngi. और आप लोग याद कीजिएगा कि जो कलीसिया जो है, वो हम लोग के लिए नहीं मरेगा। Don kiba ong ba ka balang kam lah ban pynpoi bneng, ba ka balang kam lah ban pynpoi dujok. बहुत सारे ऐसे लोग हैं, वो लोग कहते हैं कि कलीसिया के द्वारा मुझे स्वर्ग नहीं लेके जाएगा या फिर ये कलीसिया मुझे उस नर्क में नहीं ले जाएगा। Phi agree ne em kata? क्या आप लोग मानते हैं कि नहीं? Phi agree kata? क्या आप लोग मानते हो? Tang, don ba agree kata? क्या कोई मानते हैं? Ym lah. नहीं। Ka balang ka lah ban pynpoi dujok ïa phi da ka jinghikai kaba khlaiñ jong ki. और आपकी कलीसिया जो है, वो गलत शिक्षा के कारण से आपको वो नर्क ले जा सकता है। Ka balang ka lah ban pynpoi bneng ïa phi da ka jingïalam ka jong ka katkum ka ktien ka jong U Blei ïa phi. और कलीसिया के कारण से आप लोग वो स्वर्ग में जा सकते हैं, अगर अच्छे चरवाहा मिले आपको, अच्छे रास्ते Ta ka daw ka ktien jong U Blei ong to ïit ïa ki soh. और इसी कारण से यहाँ पर कहता है, परमेश्वर कहता है कि तुम वो फलों को चुनो। Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Ba dang don ka por ngi dei ban wad ïa U Blei. और हम लोग का समय हो चुका है कि परमेश्वर को हम ढूंढें। Bun ïa kine, ïa ngi ki balang kiba rit, ïa ngi ki balang Khrist lamler. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि इस कलीसिया जो है वो ईसाई, झूठे ईसाई है। Imat ïa ki la don ba shah hikai. शायद उन लोग को कोई गलत सीख दिया है। Namar kim pule ka ktien jong U Blei. क्योंकि परमेश्वर के वचन को लोग नहीं पढ़ते हैं। Lada ki la pule ka ktien jong U Blei, Khrist lamler la don naduh ka por jong u Paul, naduh ka por jong u Jisu Khrist. अगर वो लोग अच्छी तरीके से अगर परमेश्वर के वचनों को पढ़ते हैं, वो पौलुस के समय से ही था ये। Te ka daw ka dei ngi ban pule bha ïa ka ktien jong U Blei. और इसी कारण से Khnang ba mano mano ruh un ym lah ban shukor ïa ngi. और इसी कारण से हम लोग को परमेश्वर के वचनों में अच्छी से और गहराई में हम लोग को डूबना चाहिए, जाना चाहिए, ताकि कोई दूसरे लोग आकर हमको ना भटकाए। Haleluya. Hallelujah. Ïaroh Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Ngan phai sha ka bynta ka point kaba ar. और दूसरे पॉइंट में जाऊंगा। Ka point kaba ar na kane ka kitab u Haggai ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba ar. और दूसरा पॉइंट जो है वो हाग्गै के अध्याय 1 पद 2 में। Kaba nyngkong ka dei ka pop jong ki nongsharai. और सबसे पहला जो था, Ba la synjor, la shah rem ki rympei Khristan ha ki liang baroh. और सबसे पहला पाप जो था वो चरवाहा के लिए, जो उन लोगों ने पाप किया है और सारे चीजों को, सारे विश्वासियों को उन लोगों ने भटका दिया है। Wat mut nga ïeng kane ka jaka nga dei kaba la janai mo. आप लोग मत सोचिए कि मैं इस जगह पर खड़ी हूँ या फिर मैं महान हूँ। Ngam janai. मैं महान नहीं हूँ। Kumba mynne la ai jinghikai da u shakri jong U Blei ba uno uno ruh u leh ïa kano kano ka pop da ka jingthmu, ym don jingmap. और जिस प्रकार से वो सुबह के जो दास जो था, परमेश्वर के दास जो था, सुबह में कहा गया, जो भी कोई अपने मर्जी से और अपने जानकारी से परमेश्वर के विरुद्ध पाप करता है, तो परमेश्वर उसे कभी माफ नहीं करेगा। Nga beh sha pyrshah ka dak. Nga beh sha pyrshah ka dak namar nga ruh nga duna. Hynrei ngan ym leh pop da ka jingthmu jong nga namar nga dei ka briew. और मैं जानती हूँ कि मैं भी एक पापी हूँ, लेकिन मैं जानकर मैं पाप करना नहीं चाहती हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ वो जानकर पाप करना मतलब परमेश्वर को Hynrei ngan ym leh pop ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka la thoh. Ka pop ka shu long noh, don ki por ban sharai tang i khun arngut laingut ha ïing ruh ka eh. Kat ïa ki langbrot ka shem jingeh bha. Don ka por la ïa la jong la sngewbeit, la wan, la pynbitar da ki langbrot. La long kumta, la pynbitar na bar, la pynbitar na ïing, la pynbitar na ki liang baroh namar dang dei tang kum ki briew. Nga hap. Wat la nga ïeng ka dei ka jaka nga dei ka briew kaba janai. Ym don uwei ruh ba janai em, ym don. जिस प्रकार से मैं कहना चाहूंगी, जैसे कि मैं आप इस जगह पर खड़ी हूँ, या आप लोग मत सोचिए कि मैं एक महान हूँ या फिर ये शुद्ध हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे काम मैंने गलतियां होती है। कभी-कभी घर के द्वारा, कभी-कभी परिवार के द्वारा ऐसे आती है, जो मैं भी एक इंसान हूँ, मुझे भी बहुत ऐसी मुश्किलें से, कठिनाई से मुझे चलना पड़ता है। Kane ka kitab u Haggai ka lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 2 ki kyntien ki ong kumne. और हाग्गै के अध्याय 1 पद 2 में यहाँ पर लिखा है। Kumne u kren U Trai ki paid. और इसी कारण से परमेश्वर ने कहा है इस दुनिया को। U da ong. और उसने कहा, Kam pat dei ka por ban tei ïa ka ïing U Blei. तुम लोग का समय नहीं है अभी कि परमेश्वर के घरों को बनाओ। Haba ki khun Israel ki la wan noh na ka jingring, na ka Babilon, ha ka jingshah ring mraw ïa ki. क्योंकि इस्राएल के लोग जो थे वो बेबीलोन के देश में आ चुके हैं। Haba ki la poi ha ka shnong jong ki. जब वो लोग अपने देश में अपनी जगह में पहुंचे, Ki la shim sting ïa ka kam ka jong U Blei. उन लोग ने बहुत हल्का से परमेश्वर के कामों को उसने लिया है। Ki la bun kam beit tang ban tei na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ki. और हर समय वो लोग ज्यादा टाइम तो अपने घर परिवार को चलाने के लिए या फिर उसको बनाने के लिए उसके पीछे रहते हैं। Ki la pynlut por beit tang ban tei ïa kaei, ki la pynlut por ban tei ka ïing ka sem jong ki, ki la pynlut por ïa kaei kaei kaba dei ka jong ki. Hynrei haba la dei ban tei ka ïing ka jong U Blei ki ong, ym pat dei ka por ban tei ka ïing jong U Blei. बहुत बार इस संसार के लोग जो है वो इस संसार के घर, अपने घर परिवार के पीछे दौड़ते रहते हैं और वो कहते कि ओ अभी समय नहीं हुआ ये परमेश्वर के घर को बनाने के लिए। Dei ha kane ka por kaba U Blei u khot ïa u Haggai u prophet. और इसी कारण से परमेश्वर ने हाग्गै को बुलाया है। Ban kren ïa ki paidlang ki jong u. ताकि सारे दुनिया को सुना सके। Ban ong tei ka ïing ka jong nga. ताकि उसको बता सके कि मेरे घर को बनाओ। Bun bha ki khun ki jong U Blei haba la long Khristan, bun bha la ïoh ban pyllait, bun bha ki wan phah duwai ïa nga, ki wan phah duwai namar kaba pang. Nga ngeit ba ym dei tang ha nga, ha kiba bun ruh ki leit ban phah duwai namar ba pang, namar ka ïing ka sem, namar ka jingshah teh ha ka ïing ki sem ka jong ki, ha kiba bun rukom ka jingshah ring mraw, ka jingshah teh mraw jong Soitan, haba U Blei u la pyllait ïa ki. मेरे पास भी बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं, वो ईसाई कहते हैं, उसके मुश्किलों से, उसकी बीमारी से, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो वो लोग चंगाई पाना चाहते हैं, मेरे पास आते हैं प्रार्थना करने के लिए। Ha ka jaka ba ki kin sdang ban tei kane kaba kynja mynsiem ban wad ïa U Blei. और जिस जगह पर वो खड़े होते हैं, वो आत्मा की जो चीजें जो है, आत्मा की जो जरूरतें जो है, वो पूरा करने वो कोशिश करते हैं। Ba la bun ki snem kiba la jah na ka ïing jong U Blei haba la ïoh ïa ka jingpynlait, kin wad ïa U Blei, kin pule bha ïa ka ktien jong U Blei, kin ngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei, kin rung sha ka jingïaseng, kin rung sha ka jingshakri. और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो परमेश्वर को वो लोग ग्रहण नहीं किया अभी तक भी। वो ढूंढ रहे हैं परमेश्वर के घरों को जाने के लिए, परमेश्वर की बातों को सुनने के लिए, उसके प्रचार को सुनने के लिए। Ki ai daw. वो लोग बहुत सारे ऐसे एक्सक्यूजेस देते हैं। Ynda ki la lait noh na ka jingshatem mraw jong u Soitan. जब वो लोग को वो बंधनों से, उस शैतान के बंधनों से जब वो लोग छुटकारा पा जाते हैं, Ki la sdang ban pynleit jingmut noh, ban kamai spah, ki la sdang ban pynleit jingmut noh, ba ha ka sngi jong U Blei nga leit peit nongpang, ba ha ka sngi jong U Blei nga leit peit bahaïing bahasem, ba ha ka sngi jong U Blei ngan thiah ski, ba ha ka sngi jong U Blei nga shu jra ka met. Ki la ong, ym pat dei re, at least la dep pynlait ïa nga na katu ka jingshitom, mynta ïa ka dei ka jingshitom ba ka jingmyntoi mynsiem, ma dep shatu, kam pat dei ka por ïa kaba nga ngan phai khmat jong U Blei ban tei kane kaba kynja mynsiem jong nga. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि परमेश्वर, हाँ, मैं ईसाई हूँ, लेकिन वो लोग परमेश्वर के रास्ते पर चलने के लिए या फिर उसके मार्ग पे चलने के लिए वो लोग कोशिश नहीं करते। बहुत बहुत बार वो लोग दूर हो जाते हैं परमेश्वर से। Te ka daw U Blei u ong ha kane ka Haggai ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba hynriew. और इसी कारण से हाग्गै के अध्याय 1 पद 2 में कहा गया है। Ka ong kumno? कैसे लिखा है यहाँ पर? Phi la bet shibun te phi lum khyndiat. तुम्हें बहुत सारे, तुमने फल उगाए, लेकिन थोड़ी सी पाया है तूने। Phi bam hynrei phin kdang. तुम खाते हो, लेकिन तुम्हारा पेट नहीं भरता है। Phi dih hynrei phim jah sliang. तुम पीते हो, लेकिन तुम्हारा प्यास जो है वो नहीं बुझता है। Ïa phi mynta ha ka ïing ka sem jong phi. आज आपके घर परिवार में भी Kaei kaba u Soitan u leh ha ka ïing ka sem jong phi? तो शैतान क्या कर रहा है आपके घर परिवारों में? Bun bha, don uwei u briew ba jah ba shong kali bad nga na Mawpat. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे साथ भी एक गाड़ी चलाने वाला एक ड्राइवर था। Ha ka sngi ka jong U Blei i la long Khristan. जब प्रभु के दिन जब वो क्रिश्चियन हो चुका है। Nyngkong i dei ba la long Khasi. सबसे पहला वो खासी था। Hadien ba i la long Khristan. उसके बाद में मैं ईसाई में आई। U Blei la kyrkhu ïa i. और परमेश्वर ने हमको आशीष दिया। I la kyrkhu bha ïa i. और परमेश्वर ने उसका आशीष दिया। Ba ka la pynlong ïa i. और उसको दिया है। Namar haba ngim ai jaka ïa u Mynsiem ha ka jingim jong ngi. क्योंकि परमेश्वर की पवित्र आत्मा को अगर हम जगह नहीं देते अपने U Soitan un ïoh ban shim jaka. और शैतान जो है उस जगह को वो लेने की कोशिश करता है। I la sdang ban kamai soh ha ka sngi jong U Trai. और हम लोग वो परमेश्वर के दिन में भी वो लोग कमाई के पीछे चलने लगे। I la sdang ban bamsap ha ka rukom shim bai kali. बहुत सारे ऐसे काम जो करता है वो परमेश्वर के विरुद्ध था। I la sdang ban bam ki jingbam ki bym long. वो सारी चीजें खाने शुरू किया जो उसको नहीं बनता है खाने के लिए। Ha kawei ka sngi shong kali bad nga i ong, kaba nga kamai, kaba nga kamai ngam ïohi pisa ei ei ruh em. और मैं उसकी गाड़ी में बैठी और वो कहने लगा कि मैं जितना भी कमाता हूँ, ये पैसा नहीं रहता है मेरे पास। Ïoh ma phi ruh phi don ha kane ka jaka, phi la long Khristan hynrei phi la jah la bun bun snem na ka ïing ka jong U Blei ba u Soitan u leh donbor ïa ka ïing ka sem jong phi. और हम लोग के बीच में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ईसाई तो कहते हैं अपने आप को, लेकिन हम लोग के घरों में, हम लोग के परिवारों में परमेश्वर काम नहीं कर रहे, बल्कि शैतान जो है वो पूरी तरीका से काम कर रहा है। Namar u Soitan u shukor ïa phi namar ba phim pule ïa ka ktien jong U Blei. और शैतान जो है वो हम लोग को झूठ कहता है, क्योंकि हम लोग क्यों? क्योंकि परमेश्वर के वचन हम लोग नहीं पढ़ते हैं। La shah shukor ïa phi ba ong tang ba la long Khristan la lah ban poi bneng. और बहुत बार ऐसे हम लोग को सोच आते कि सिर्फ मैं ईसाई बन चुका हूँ तो मुझे स्वर्ग ले जा सकता है। Hynrei ka Baibl ka ong, ym uta baroh uba ong ha nga, Trai, Trai, ban ïoh ïa ka hima ki bneng, hynrei uta ka jong ba leh ïa ka mon jong U Kpa jong nga uba ha bneng. लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होंगे अंतिम दिनों में जो कहेंगे, "हे प्रभु, हे प्रभु," उसको पुकारेंगे, लेकिन कोई भी उसके काम जो है वो करने के लिए कोशिश नहीं करेंगे। Kine ki briew ha kane ka por ki kylla kaba mut. उस समय में बहुत सारे ऐसे लोग होंगे। Ba U Blei u kular ïa ki ba kata. परमेश्वर ने उसको वादा किया है। Ar khyndai ka Haggai. Haggai के 2 अध्याय पद 9 में। Kan jia aïu pat lada phi kohnguh, ka burom kaba khadduh jong kane ka ïing kan long kaba kham khraw. और अंत में अगर आप लोग परमेश्वर को ढूंढेंगे, परमेश्वर को पाएंगे आपके जीवन में, तो क्या होगा आप लोग के घर परिवार में? परमेश्वर आपको बहुत ही से आशीष देंगे। Lada phi ai jaka ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phin ïaid kum u Khristan. अगर यीशु मसीह को अगर जगह देते हैं अपने जीवन में, तो इसका मतलब है आप लोग एक अच्छे ईसाई के रास्ते पर आप लोग चलेंगे। Phin ïeh noh ïa ki barim ki jong phi baroh. और सारे पुराने चीजों को, पुराने जीवन को आप लोग छोड़ देंगे। Phin ïeh shuwa ban tei kiei kiei ba kynja doh, ban khat sha kiei kiei ba kynja doh, hynrei ba phin tei, phin wad sha ïa U Blei, ban ïa suk jong U Blei ban pynsngewbha ïa U Blei. ये शरीर की जो चीजें जो है, जो शरीर में जो चाहता है, वो सारी चीजों को हम लोग दूर छोड़कर हम लोग आत्मा में चलने की कोशिश करेंगे। U Blei u kular ba ka burom ba khatduh jong kane ka ïing kan long kaba kham khraw. अगर हम लोग ऐसा करता है तो परमेश्वर हम लोग को वादा करता है, अंत दिनों में परमेश्वर हम लोग को महान बनाएगा, हम लोग घर परिवार को वो बहुत ही अच्छे आशीष करेंगे। U Blei u kwah ban kyrkhu ïa baroh. और परमेश्वर आप सभी को आशीष देंगे। Hato phi ki kmie ki kpa phim kwah ba ki khun jong phi kin long kiba biang kiba bit? तो मैं पूछना चाहूंगी एक सवाल कि आप माँ बाप होने के कारण क्या आप नहीं चाहते अपने बच्चे को एक अच्छे रास्ते पर या फिर एक अच्छे मार्ग पर ले जा सके? U Jisu ruh u kwah kumta ïa nga ruh na phi. और सिर्फ आप माँ बाप ही नहीं, बल्कि प्रभु यीशु मसीह भी चाहते हैं आपको और हमको भी। U kwah ban ai lut ïa kaei kaba u la thmu na ka bynta jong nga bad jong phi. और प्रभु यीशु मसीह वो सारी चीजों को देना चाहता है हम लोग के बीच में। Lada ngi ïaid ha ka hukum jong u ngin man roi. अगर हम लोग उसके हुक्मों का पालन करते हैं और उसके मार्ग पर चलते हैं तो। Haleluya. Hallelujah. Ïaroh U Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Kaba khatduh. अंत में Ngin ïa phai. हम लोग देखेंगे। Nyngkong ki Syiem. और पहला राजा। Ka lynnong kaba 12. अध्याय 12। Ka dei kaba lyngkot kane, ngan shu ïaid ter ter khyndiat. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, hynrei ngan ym pule, hynrei at least phin pule lade namar ba ka por ka la ïaid. क्योंकि समय नहीं है मेरे पास में, तो इस कारण से मैं पूरा अध्याय या फिर पद नहीं पढ़ूंगा। मैं आपको अध्याय और पद दे चुका हूँ, तो आप लोग पढ़िएगा अपने कमरे में या फिर अपने घर में जब। Hadien ka jingïap jong u Samuel, hadien ka jingïap jong u Solomon. और सोलोमन के मृत्यु होने के बाद, मरने के बाद, U Rehoboam u khun jong u Solomon u la shim ïa ka bynta long syiem jong u kpa jong u. उसके संतान जो उसका बेटा जो था, उसने अपने पिता का जगह जो था, उसने ले लिया। Bad ka la poi ka por ba kine ki Israel, kine ki khun Israel ki la leit sha une u syiem. और समय ऐसा आया कि एक समय आया कि इस्राएल के लोग जो थे, उस राजा के पास जाने लगे। Ban ong, to pynjem ïa kane ka lyngkor kaba u kpa jong me u la pynkit ha ngi. और जो वो कहने लगे, बोलने लगे कि हम लोग को भी, हम लोग को छुटकारा दो, जो तुम्हारे पिता ने हम लोग के ऊपर जो बोझ डाल के गया, उस बोझ को हटा दो। Te u la ong, khie leit san phai pat lai sngi. वो कहने लगा, ठीक है, तुम जाओ वापस और 3 दिन के बाद तुम वापस आना। Kaei ka jingbakla jong une u Rehoboam kaba u leh? और क्या है गलती वो रहबोआम का जो उसने किया? U la pan ki buit, kaba nyngkong u la pan buit na kiba la san, kiba la rangbah, kiba ju ïaid bad u kpa jong u. तो उसने उसके पास, उसने जो अपने, उसके पिता के साथ जो चलने वाला जो था, उससे कहने लगा, उससे पूछने लगा, किस तरह से मैं चलाऊं? Te ngan shu pule, kiti ki la kren ha u, ki da ong, lada men long u shakri ïa une u paidbah ha kane ka sngi, bad men shakri ïa ki, bad men pynphai ktien ïa ki, bad men kren ki ktien kiba bha ïa ki, ki ruh kin shakri ïa me. और यहाँ पर कहा गया, अगर तुम इस भीड़ को अच्छी रास्ते पे ले जा सकते हो, तो एक ना एक दिन आएगा कि ये भीड़ भी तुम्हारे बातें सुनेंगे और तुम्हारे बातों को पालन करेंगे। Hynrei une u Rehoboam um shym la shim ïa ka idea kiba la ai kine ki riewtymmen. लेकिन ये रहूबियाम जो था, वो सारे दिमागों को, सारे रास्ताओं को उसने इस्तेमाल नहीं किया। Kiba long riewblei. जो कि वो लोग अपने आप को सच मानते थे। U la pan ka idea na ki paralok kiba kajur rta bad u. और अपने उम्र के दोस्तों से वो दिमाग पूछने लगा। Bad ka idea ka jong ki ka long ba un pynkham jynjar ïa kata ka lyngkor kaba u kpa jong u u ai. और वो कहने लगा, उन लोग को दिमाग देने लगा कि तुम्हारे पिता ने जो उसके ऊपर बोझ डाला, जो ढाल के गया, उसको और दुगना करो वो बोझ को। Kane ka jingrai jong u Rehoboam ban shim ïa ka idea jong ki paralok jong u ka ong, ka long ba un pynkhiah arshah ïa kaei kaba u kpa jong u u leh, ka la pynbitar ïa ki khun Israel. और रहूबियाम के जो दोस्तों जो थे, वो लोग दिमाग देने लगे कि जो तुम्हारे पिता ने जी में जो बोझ दे के गए, उसके हम लोग दुगना हम लोग बोझ देंगे उसके ऊपर। Phin pule lade ter ter, ngan phai sha u, hadien katu da don ka jingshah pynïap ïa uwei u army jong u Rehoboam bad ki khun Israel ki la thung syiem noh ïa une u Jeroboam. और इसी कारण से जो आर्मी जो थे वहां पर लड़ाई में जो मारा गया, इसी कारण से वो रहबाम जो था, वो राजा के स्थान लेने लगा। Kaei ka pop ba une u Jeroboam pat u leh? Jeroboam ने क्या पाप किया यहाँ पर? U ong kumno haba U Blei u la phah ïa ki prophet ban pynlong syiem ïa u ha ka jaka jong ka ïing jong u Solomon ha ka rung da une u Jeroboam. U Jeroboam u la leh pat, u la klet noh ïa ka kyrdan kaba U Blei u la thung ïa u. और वो उसकी जो परमेश्वर ने जो उसको जो ऊंचा कराया, उसको जो जगह दिया है, वो भूलकर वो संसार के पीछे चलने लगा और अपने आप को बहुत शक्तिशाली समझने लगा। Hadien ka jingpynlong syiem ïa Jeroboam ka la don ha ka dohnud jong u, u ong kumno. Jeroboam के मन में वो था कि राजा बनने के लिए। Kane ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 27. अध्याय 12 पद 27 में। Lada une u paidbah un leit kiew ban kñia ha kane ka ïing U Trai ha Jerusalem, kumta ka dohnud une u paidbah kan phai pat sha u kynrad jong ki, sha u Rehoboam u syiem Judah keiñ, bad kin pynïap ïa nga, bad kin pynphai pat sha u Rehoboam u syiem Judah. Namar kata u syiem u la pyrkhat bad u la thaw artylli ki khun masi ksiar bad u la ong ha ki, ka shitom eh ba phi leit kiew sha Jerusalem ha khmih ki blei jong me, ko Israel, kiba la wallam ïa me na ka ri Egypt. Hadien ka kynti kaba u Jeroboam u la thmu. जो जेरोबाम ने यहाँ पर निर्णय लिया है Ban pynmane blei thaw ïa ki khun Israel. ताकि इस्राएल के लोगों को उस मंदिर या फिर अपने हाथों से बनाए हुए उस भगवान को पूजा कर सके। Khnang ba kin ym leit sha Jerusalem. ताकि वो जेरूसलम पर वापस जा नहीं सके। Ïoh ba ka dohnud ka jong ki. ताकि वो दिलों जो उसके मन जो है, Kan phai biang sha u Rehoboam. फिर से वो रेहोबाम के पास आए। U la wanrah artylli ki khun masi ban pynmane blei thaw ïa ki. और इसी कारण से वो दो गाय लेके आया ताकि उसको पूजा कर सके। Phai mynta sha ka ri ka jong ngi. आइए हम लोग देखेंगे अभी अपने देश के लिए। Khmih ïa kine ki Rehoboam. Ïa kine ki Jeroboam kiba don, kiba dei ki nongsynshar jong ka jaitbynriew jong ngi, kine ki government. हम लोग देखिए इस संसार की जो ये हम लोग की दुनिया की जो ये सरकार जो है वो हम लोग को जो चला रहा है। Ki la shim ka idea, ym dei na ki briew ki jong U Blei, ki la shim ki idea na ki briew kiba long ba lyngkot ka jingmut jingpyrkhat. वो आइडिया जो है वो भगवान या फिर परमेश्वर के दासों से नहीं, बल्कि इस संसार के चलने वाले, संसार के जो है उस लोगों के आइडिया को लेने लगे। Ta ka daw la ban khia. और इसी कारण से ये आया। Ki u dor ka mar ka mata namar ba na dam sait ym long ban ïaid kali heh. Hap ïaid naduh nano ban poi mar mata. Bad kiew ka mar ka mata. खाने पीने के सामान से लेके हम लोग को लगाने कपड़े से Namar ba la shim ka idea na ki briew kiba lyngkot jingmut jingpyrkhat. क्योंकि उसने एक छोटे सोच के मनुष्य से हम लोग को वो आइडिया लिया। Tang ban ïoh nong ïa ki shimet. ताकि अपने सिर्फ एक ही वो फायदा पा सके। Bad kum une u Rehoboam. और जिस तरह से ये रेहोबाम Ba la pynmane blei thaw ïa ki khun Israel. Israel के संतानों को जिस प्रकार से उसने वो अपने हाथों से बनाए हुए मूर्ति को उससे पूजा किया। Ka generation jong phi sha mynshuwa phi la ju ïohi ban don kine ki festival ei ei. तो आज Ka ju don festival ei ei, ki dieng ki siej, festival ïa ka Trumbai, festival Saiñymtra, festival Seiñki Kulum, festival ïa ka Cherry Blossom. बहुत सारे ऐसे लोग जो, क्या आप लोग जानते हैं कि पहले जो ये फेस्टिवल जो चल रहा है अभी, आप लोग के जीवन में पहले था कि नहीं ये फेस्टिवल जो चेरी ब्लॉसम या फिर ये अनारस का, ये फल के बहुत सारे ऐसे ब्लॉसम होते हैं यहाँ पर शिलोंग में। Kam ju don festival mynshuwa. कोई फेस्टिवल नहीं होता था पहला। Hato kam dei ka jingleh tylleng? ये क्या ये ताकत नहीं दिखा रहा है? Hato kam dei ka jingkwah ïa long shimet? ये क्या अपने एक फायदे के लिए नहीं है? Katne ki dieng kseh ki don ha ka ri jong ngi, balei kim leh festival ïa une u dieng kseh? हम लोग के देश में बहुत सारे ऐसे धूप लकड़ी के पेड़ है, क्यों ये सेलिब्रेट नहीं करते इस Namar bym ju don ba leh festival ïa une u dieng kseh. La shu bun ba tylleng ka jingleh festival. Kine ki nongjapan ïa une u Cherry Blossom. और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस धूप लकड़ी को पेड़ को वो लोग नहीं मानते, लेकिन जापानी को जो मानते हैं वो चेरी ब्लॉसम को मानते हैं। Festival leh niam. Leh niam ïa u dieng. Leh niam ïa ka Trumbai. Leh niam ïa u Saiñymtra. Leh niam ïa ki lum ki wah. Kam dei kane ka jingpynmane blei thaw ïa ki khun ki jong U Blei. नियम कानून करते हैं कि सारे पेड़ों को, सारे खाने पीने चीजों को वो लोग फेस्टिवल कर रखते हैं, लेकिन वो जीवित परमेश्वर को फेस्टिवल करने के लिए वो लोग पीछे हटते हैं। Lada U Blei u weng ïa Rehoboam, Jeroboam, un weng ïa ki ruh ha kawei ka sngi. और इसी कारण से परमेश्वर का क्रोध आया उसके रेहोबाम के ऊपर। Amen. Amen. U Blei jong ngi u dei u juh U Blei uba shim bad uba ai. हम लोग का परमेश्वर जो है वो महान परमेश्वर है, वो देने वाला परमेश्वर भी है और लेने वाला परमेश्वर भी है। Hallelujah. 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 Lada ha ka ri ka jong ngi da don shisha kumba don u Elijah ban ïeng, nga ngeit shisha Kan khyllem ki da ki Ahab, kan khyllem ki da ki Jeroboam, kan khyllem ki da ki Rehoboam, kan khyllem ki da ka jingmane blei thaw mane dieng, kan khyllem ki da ka jingbamsap, kan khyllem lut kiei kiei baroh kiba wan na tujok, kiba wan na ka jingleh tyneng baroh. और एलिजा के द्वारा अगर हम लोग के देश में भी एलिजा की तरह एक मनुष्य होता, तो शायद हम लोग आज जिस जगह पर है, जिस रास्ते पर चल रहे हैं, शायद हम लोग ऐसे नहीं होते। U Blei u khot, mano ba long ba la kloi, ba long kiba janai, kiba pynbeit ïa la jong. U Elijah ruh u dei u juh u briew. U Blei u khot. परमेश्वर अभी तक भी पुकार रहा है। Lada ngi ïeng kum ki Elijah, kan khyllem lut kine ki jaka baroh, kan khyllem lut kine ki jingleh tamasa baroh, kiba la wan ban leh tamasa ha kane ka ri. और जिस तरह से एलिजा ने परमेश्वर के हुक्मों का पालन किया, उसके रास्ते पर चलने लगा, तो हम लोग भी कोशिश करेंगे ताकि परमेश्वर के रास्तों पर चल सके और उसके आज्ञा को पालन कर सके। Hallelujah. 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 Na bynta ka burom jong U Blei. Amen.